Ka NSS unit jong ka Riboy College hapo ka NSS cell nehu kala penlong ya ka special camp ka basitayo kata nadu ka arp sautarik ya yong arhajar arpulai hadu kalai tarik ya yong arhajar arpulai ha umskun. Ka NSS Riboy College haringkat kinong hikai lawan pandon ringkat ru kinong snong jong kanika snong bat urang ba snong jong ka snong umskun. Ha kane ka camp basitayo ki volunteer NSS kilayo pan ai jing hikai ya kinong snong ka umskun ha ka bayade bat ka health camp training on new agriculture practice bat kibe de. Na kaliang ki volunteer NSS Riboy College kilawan ha kane ka adopted village jong ka NSS Riboy College ban lej ban survey haman la ki thliu ying cleaning drive pan khoj ya ka school surrounding bat kiwe. Habakaran na kaliang urang pa snong ulaong bakum kinong snong kisngungu sikade ya kecingwan jongki namar kiyo bun kicing hikai ban ai ki training na ka agriculture kiyo ru ya kecing sumar ban tes ya kicing pang na ka health department bat kiwe. Kristi Maring. Kristi Maring. Hey Simon Maring. Benjamin Maring. Volunteer dari Riboy College nilawan yang ni ka snong skun namar ka ni ka snong skun kade ka adopted village jongka NSS na Riboy College ni sumar sukhian mangi te nilawan hang ne nadu arpu sautarik kanikong ni shop bangile hang ne ngile survey man ki thluging te ngilale ru ya cleaning drive ngilapung khoj ya ka school surrounding ya 3 premises jongka school te ngilani apung khoj ru ya ka water sources temenin nila don ke program bat ki agriculture ki penhikai ban sna mo ban de kita ki organic manure bat kumjuru kila penhikai ban sna kita ki bio input kila penhikai ru ban form ya ka school farming babaro ki notre at samut ki notre kila ban ya le lang de ki bruna agriculture kin sawan hi hakne ka snon kin sa ai jingerap kin sa ai hi maki ka sampai kini ki brusnong bat kini ki brusnong kinyo jingerap naktahi ki e jinyo ki jintung jingtep ba kitre ki maki kinyo berkumjuru la shine sadon ka interaction bat ki namo jong kan ka snong tengi ya lek kai kumtu ngini lek engineer sports bat mentas miru ngidon ya ka health special camp borok ki doktor ki nurse ki wan hane ban check up kini ki brusnong berkawai ka pasu tenat baki ki brusnong hane ki long ki ba ya tre lang mo ki ba ya cooperation ki lang ya yang misu tenat mo ki brusnong hane ki bhai tinggi ni kum NSS volunteer na Riboy College ni chungu ya kata to ha ka banikong so banai ku play ya pi ki press media ki balai wan hane sinong dingi ha ka ne ka ni bamenta ban saki daladi halor ka jingwan jong kini ki student mo NSS na po Riboy College kalong ka ka ba ngimla ban pau ya kata ka jing sungu ya ki ba ngilayo sibun ba jing mentoy ha ka bide ba ka ne ka sinong ka jongi namar ba ka jingwan ka jongki ka bagi yas kila don benta bat ngi kedor bar snong umskun mentala laisnem te sibun ki jingmentoy ki bangi ngayo nadu ki bat pengkut ya ki jika sum ki jika saj ki lenti ki sengkin bat penbaha ya ki ban airong ya ki school ki dor bar mah bat kunjuru ki don benta ya kaba ki lek ban visit ya ki samla ki jongi ki ba ki bam lek school shu ki ban hapok ka snong ka jongi bat kunjuru ki wan yalam ya ban ai ya kata training mo lengba ka jongki kiwan nako agriculture department ban kunjuru mentaka singi daladi PUE yang ni ba napo ka health department kidon na ka benta ban ai jing sumar ni ban ai ya kata ka ban test mo ya jingpang ki baharukom nadu kidawai kidasin ina kalian dengan kumurang ba snong ka penpau ya jing songu ka bakrau sikadai yaki bat ngamdon ketin na kungway pat banay kublay yaki hengray ngay sukit bok kiruyang bat kublay kajing suk undon rekat bat ki unang ay yaki ya gamet kapat kabakoy kabakia bat
undang clear ya kalat kalenti yaki buat ngat harai ba diusnem ubak hadu bana kalian kini ki student NSS unit mo Riboy College ba kindon bat ni sindre ngat harai next year ki haban ya don bentah pat syakiwei pat di kisnong se nga skitbok kit yang yaki nadu kinong hikai nadu ki student baro ki bentalang hakane program ko jung takini kin ki bakhndiat English